to to kani kong nakaliang jongi kum ka asison jongi ka bangi don mentah ngiwan mentah kani ka jaka ka jing ka jongti ba ngimdon sibun na ka benta ba ngin yo ban nyarap yapi re kini khindiat kani ru kong ya tho yapi syai mentah ban ong ba kam dei tang ka jongi tenre kala dei naki babun ki ba ka bangi ngi ya tho ngi alap ya kene ka jing kenduk jong kaying jong pi te ki babun ki prolog ki bani kenduk halenti hadukan kum ta ter kira don benta ha kene ka bangi ngi yo ban wan ka jong pi te kene sim kong sa pendon kam ya kene kat ka bapi pis ngobet ya ka to kublai sibon ublai ker kuai pi ngatap da jing snokman ka pakraw ban yo I ya ki senjam ki pagi khun Sinong kun tau ki sim senjam ban kanet ni sekibat don ya ki jing sistem jinjar kumpagi long ini bahaya ini kajing don jong kini ki core teknologi hari kini sini jong ki pemerintah ngelapan ong kumpul ki kubor snowlen itu sekeleng ki jaka penyo I lam pagi ni kilat patai kubor iyo I sisa ya ki kubor haka pagi wajba ki snok ti ban mo ban senyang na kanta ki basyan jenjar ki basyan hakalama tingang biru pile kuntahi aga jing syaka asusun ka jampi ki dei na mo na ta ban bala ban penbian ya ka jing kesen ka jampi ndai menta pada ki don ya ka bensin ban wan kenerti ban nyerap lem nam ta ini kun snok kunta jong ibalah don haga ka jing ton ka jing ston kong udon sobrasno nas ngawan ong komot na ay ng sim ya pi nang ya chaprang pernah kerman skam ba ublay ka ku ya pi iki kam ki ki ba pitray ki dukan ki ba pidan ki jingtray ki ba pitray ublay nang ka ku ya pi pat ngalapan ong kinway nga appreciate ya ay ba pile kum ut soras nang ngam don iban ong tende tang ki tin ker ku gedong ublay nang ngelam ya pi ya ki no kam tam pat ya ki weru ki parat khot haka ba pinang la ban yo e ki ku na ta ki kam pi ki ba pitray cho ka kepala penlong yang ikum ka All Furniture Association namanta banwan ban pek ban jungok bat bawan solam ya ini ba don bor marsra hak ban kong kolong bangi la yo ya kejing tip na kamta chong I ba kane kejing pang kala ban ya I la palat menta ya ka khandai tali kisnam te habangi pek ban yo ya barwan kan du na kamta chong I ngim la ban pek tang lagi jong ki khmat ngim la ban hun tang hala jong ka mensim ke jongi ten re da kilat kilenti pada kawe kasur ke jongi kum ka association ngilayo ya ka ban wan ban ngolem na kamta jong I bat gane ke jing solem ke jongi kum ka association kam dai tang ki ki jongi ten re da ki babun ki basbun jong ki paralok ki parajor kinong chong yeu kinong chong hat kinong tray ki office ki bapher ki ba ki lano keluit mensim daga jing ik berkejing surit ke jongki na ka benta ban yano donation na ka benta ban ai solam na ka benta jong ni iba don bor masyarakat